ka office jong ka District Magistrate East Khasi Hills District kalapan mi ya ka jing maham bala mana ban pelong ya kinu ki jing pyniatur ya ki masi leni kinu ki jing pyakon de kimrat habaro ka we ka District jong ka East Khasi Hills ha ka jing maham bala pan mi ha ka si palai kla ong ru ba ka office kala yo jing tip ba ka dan ka jing pyniatur masi ka ba kha bha kham tam habaran ki jing pelong fit ni ki we ki tamasa hakikat to ka ni ki benta jong ka East Khasi Hills la ka ru bala da ai la dia ka ni ka jing pyniatur masi la ni ka jing pyakon da kimrat kan long kum ba pen ken ya ka kandon section ba khatwe jong ka Prevention of Cruelty to Animals Act 1960 la ong ru ba kan long persyaru wat ya ka hukum jong ka Supreme Court jong kari kabala ay ya ka rai haus nam araja kat saw kumta loong makat kum ka bor bala penkup ha ka section 163 BNSS ka District Magistrate kong RM kurba IAS kala maham tinge mat mana ya kum kite ki jing pyniatur masi bat ki we ki jing pyakon de kimrat habaro ka we ka district la maham ru ba kinu ki ba pen ken ya ka ne ka jing maham kingan haki kendon jong kaan ka bantre kam nadu ka shpautrek rampang tat hadu banda pen bana da kumwei pan